Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro ginigilong ki khubor bamta kasni. Kawai ka jingja ka bakham phalla ka bala jia ka snong nong kanri West Giant Hill District. Ha ka bakhat waitali ki masi kila sha rong tu ha ki runar hne kami. Kini ki masi ki dei jong ikong manu sha su syang bat ukurim iba moina nang ba. Karkum ka khubor belayo alum la yathu baki runar shiteng min kilawan ban ple ka sem bat rong tu ya baro ki masi na ka sem. Hadian balayo jingtip bagi masi kila syatu kinongrap kila pentip sya wahe shnong jongkate ka shnong bad da ka jing shimkya jong wahe shnong jongkate ka shnong ula pentip wot sya ka senjuk ki wahe shnong lingba ka WhatsApp bad karpat iki shnong bamarjan ban bad ya baro ki kalikit masi namar kadon ka jing syatu masi na shnong jong u. Kumta ada kajingit relang jong kisnong bamarjan kiti kinong rep kilalat na kajing lutksan namar ki runar kila pelat biang ya kiti ki masih shiteng menti bat ya kiti ki masih lalap da ki kena asnong kila yo ban wan yalam biang ya ki syasam Mariatip ya kiti kajingja kinong yalam ka Hill Farmers Union Central Body bat kinong yalam na West Giant Hills District kilalit brand ban ay minsim ya kiti kinong rep ki bamat ya kiti kajingja Badna kaliang General Secretary ba Alphanbert Carson Tiu ulakan tu yakinong rep bakin sumar bat pet bahaya laki jingri jingdom namar baki runar hagini keski kim don syu ka jingyatip lem. Namar kata kim salia syu wat bantu bantim yaki jingri bala penhe pensan daki nong rep bat jawru ka umsem. Henry klem jing salia ki runar kile yakini ka kambaman bat ulakan tu jur bangi day ban nong ki ba pikir namar hagini keski kum bang yo i ka jingyatip lem kalayam. Bat kerpat ru yaki bor jong ka an ban perking yaki an shalantu yaki masi na ka jilla. Agani por nga kaum he chnong nong nri nga ne step mosun khai thio dang step te kini gile yung resem yung ka kong manosha su chiang wa upagi khon yang ka moi na nang ba te e jing tip yang kaum he chnong ong he chnong wa nga bhau ya rabi i to wa nimit wa em ki wa to ki masi wa ki trep kam wa chpadli te nga ni yung nga kam he chnong snga wa kijing kya yung nga mut ka snga kijing do nong ko kroba ya gani ka kong manosha tanga da pha o wut kijing tip haka WhatsApp group yung ka senjuk we chnong yung ri lum chai tia mat haka senjuk we chnong yung ka skin block te da tho o masjid itu tikirtin da ong to wa ki parau he chnong snga bhau ya rap ya gani long yung wa cha to masi go te da tho itu wa dan galiang yung te hete ki he chnong le da ya pai ki tu ong ki e perchangkar wala wa ye wo pai tadi rapi te gani por wa ki paralok kong ki parau he chnong kamar de pelaj ya ka tu go khobor wa de yo phi la dok ne step te wo khana biang phi ate wa ingo yo blagan rat tam dia wa dawan biang gi masi te kejeng kerkhu yong blai ya gani ga yung gesem ili ngo blai lang yo to wa em ko kejeng dok nong iki te snga komen hado wa te ki paralok he chnong ki wa yang ga senjuk he chnong yang rilum jantia bat senjuk he chnong yang ga skin blok te e ku blai phi kamar ya rab lang phi ng bani ku bor e ku blai kerpang kam tam ya ka Helsmoy Union wa dia rapi gani yung gesem bat ka chnong ka thau yang i wa ra phi ni ku bor te wo kurpat le i phi kam jo kurpat ia ka an ki ko department ko to wo pat usli wo uker wo da wo keri i kam kinong rep ki war rimasi kini nu jing ri ki masi ki blang ki sniang ki mo ki wi ki jing ri bat ki marep ki jing thung jing tep ki jhur ki tor ma wo kurpat i phi wa na ka leng ka an kam tam jing to wo pat usli ba ki khnang wa i kinong rep walai u do nong i kam ki nong song chnong hakini nu ki chnong yang gri lom jantia waro lene kasi jantia kapok jala yang i te korpat i ga ai wo penrekin go i an khnang wa wo wi pendok jaj kam i gini ki wa penjot lene ki wa to hawa i kam ki nong rep kam ko kong manosha wa lakat nu teli gi snem pesan go sumar go ni masi ma si bha wo do ki ni masi ne mut wa snga kam kajing yam beru gu keba la kan tuli gisna mandari go da sumar go itu te da ya kre lang naglim chnong boy jing tip yonga te langba wa pha organic WhatsApp group haga senjuk he chnong boy tip siu gini nong to ya gini go kubor boy ye ki palai negari te kat kami tip i to wa dep thap ki gari hon te sngaw suk betan
tentu dia imit iwan biang sini angki dawan ki masih trap dawan ki ti hawa iyong ki te chem ki te tip ki ni kubor nganga yang bahagan ni ka senjuk we chnong dia pha dia pak istu tip ni kubor dapat lagi ni masih te dini ngetien ngakam nang liang we chnong khantam kublai kerpang ya ka ye kini guhe ki wan lang wi kre stomai wo yo biang kini masih ngokong manusia wan te riti kitir bujek kublai phi ngakam he chnong nang ri wo kor pa chisin ni ka an ngam ha wo him teng go wo pendok jaj lene pendok pendam cisendon ye kini nong chun nong lusman kinong to masih tengan keleng he chnong ri ngasnga wo kajingero wa waro ki kinong kre kamlang wo yo wo pupoi de masih riti kitir bujek kublai phi kublai cibon cắt cắm ấy dừng vô dòng nga khai thi này step one này ni lại lipat ở ini masih dah ada wai keluar em masih dah terap sekedar yang luar ada no sabar te nga nang buat he nang thau thao he một denu lai ki te em he ini di kon ki ti yang nga le nang buat luti nang lai luti cắt cắm ga luti hi gua lai ki masih dengan nang paket hela tu ka thain bertol itu te ham din lete man dia chem ta ra ki kubor ong ki dadep ki masi te em woto em ra paken ni tele da man kau so khai woto wi wan le masi urang ba he sonrang rang ba da ra u da tele wo cha te cha khom rendang hai te mod kat da kam te hoiros nyau pher kanu ka liang ki sarkar le kam ong i de pentip ba i kat kam to ga an gi yong sarkar i pentip i ong i pach jar chnong jar thau paket li tu boy te em go wan ra wan kit sapai situ takso pentip o khubor te mo sa horos ngau pher ki hon pa ya kat te pitiet ki masi de wan khlo de wan gi khlo do poi gi ha po trep po skum yong kai te ga khubor to ura wan wada wan ra gi tingi masi temot em hi mot kini ki jaj bru man gi wale khla gi wale si mot ki man gi bru go to temot ya husir jar le chnong jar le thau jar wari walom yi ni jaj merat yi gi masi ki har hinu gi jaj woto gini woto husir yi ki woto nang em hi por wan wo le pai le sli jar trep ya bo yo ga i yo kla go to biang kan gini yong ile da debra dep to tang wa yo girki kada ublai kan rat na jorong huom ei te yo girki thap kari yo girki thap motor ta laki te yo on gi wan yong ki ni bha kamu penting pembayar ye ki paj ba ki paj phlang ki rod yong rosem wadat kerbe hi gatega mensien yong i gi trele woto da cham i ga dak ka chen ye ga dien wa yen ye kari le da cham i ga dien wa da cha te cha khom wiu rang ba unu rang ba si te kat kam te ham ngau pher pan ma bala phi paj ba tang wa ya khernget paj ba woro jar ki opsan i kamar menta khernget lang ya husir lang woro ye kini ki jaj bru ga kini hal tip sir ong ki tu kam te nu man gi temot ya husir lang ya sani bha woro te kat i gini temot hal ye ki man pendok pendam bai ki menem step iyo ya ka kubor na iwe irang basnong ibadon ha ka we ka WhatsApp group jong ka wa hesnong te ini irang basnong ila pentip ya yangi bagadan ka jing satu jong ki masi hang ni ha po nong kendri kani kesnong nong kendri ka dan hang ni ha jan mukendeng kani ka jong ka raliang te bat kini ki masi ki bala satu menem step ni sothu baki dan hado khadwai tali te marmar hadin ba nakaliang jong kahil soma union ka kunhun jong kinong rap ni bana ya kani ka kubor badang menin kasngi ngiyo ya ka kubor nang tina po barato bakani ka jong penyat tu i kini ki masi nakate kisnong na po barato ro ka jorba te de namar kata kadaw ngi da ka jong sngokya bad da ka mensim jong ka jing yatip lam iwan ban hiar menta kasngi kum kahil soma union pan yu kejat hadu hayeng jong ikong manusia suciang hot ni sngo sokya bahalot ng kani bamenta yo sngo haki bobon ki jaka baki briu ki bangim tip baki briu ki bangim la ban budin ki dei manu
tenrei kadon ke jingtu iki masih lani ke jingri ke besar kaiba jadi namar kata kadau ban buddin ya kani nilawan syadu syani ban nilayo jing tip ru ba bahabok ba kini ki masih ke jong ikong manusia kide ki masih kentai te kumba iong iwe i ba mene ba syat kini ki masih ki baju syatu nak kapor kide ki ba ki supply lani ki dia syapok bangla te jar khat ba daga jingdan ublei trai kenrat hadin ba kasnong borokhat kilemi metakasngi kilai pep tray ki para marjan ki para marpa kilayawan ban ngolem ya kayeng jong ikong manusia bat kilayadan hakani ka compound borosisngi te hendrei mentan dang sipang bangiwan mangi kini ki kena snong kilawan ban be dakadur jong kajing supo samke bat dakadur jong kajing kemen ban kari kini ki masih ban set yang hakani kasem tingis nguthu bakani namar bakani kajaka bangiyeng menta kamdan chu ki yeng sathi sharum bat kaladei be ka klau jadi namar kata kadau ki briu ki basniu ki rius niu ki batu ki wan ban pli kene ka masih ya kene ka sem shiteng snya bat ki labe kene ki masih sathi sharum bat ban ya cedu sha baratu te namar kata kadau ngi ngokia halor kane bat nakaliang ka jongi hawat ngi jukentu ya ki paranong rap nakapor ban le ki insurance te hendrei ka judan ka jinge jongki nong rap ki jongi haba ki let ya ka ban le ya kini ki insurance bat kiwe ki badai nakabenta ban claim lani adadan kani ka jing syatu lani ka jingja jongi masih hendrei ka khubor ka bangi pha menta ka sngi ka ba strong ka long ba ya ki paranong rap ki jongi ki badani ki jingri ki dei banda pet bha ki dei banda jingo bha lada ki bu ki jingri sasam di bandon ki nong up namar ba nganitu ipi ba kani ka perthai kelas niu hadu kata baka mensim jo ka jingya tip lem kalayap habalayap ka jingya tip lem kamdan shu kata ka mensim men ong ban sngow sen ei dei namar kata daw nga menem step hadin bangayo ikani ka khubor ba mar sentip ba khatwei tili ki masih kila ja na kasem nga shukhen balada wei ru nrupo hajar lada wei masih songdor kamut ka jingdu nong ka jong unong rep kalong hadu hendriu lak adu hendriu lak ei te namar kata daw nga sngow ban ong ba kalong ka ei ka ba ni sngow side met ni sngow pang met te hendrei nga ngamut ban pha ikani ka khubor ki paranong rap batu ngin long ki bahusiar batu ngin long ki ba pekngor namar ba kani ka perthai kamlong ka basingan wat ye ki jingri ki jingdop ki ba ki nong rap ki jaw kas ap ki trei sitom ban penhe ye ki te hendrei habawan kani ka mensim jong ka jing bamdon chu ka jing ngolem ki tu ki thim bat anong ai pi nadu mene marsnya kendu ye kong manusia ba pri ki jaw ki umat namar nguthu ba itharai ba imyo shu ikini ki masih hendrei ngisngo komen pade bakini ki masih kilawan phai biang chakasem te kani ka khubor ngasngo ban ong ban pha saka sarkaru baka sarkar kadai ban penkre ya ki an ki bakhlan ha ka bedei bat kani ka jing syatu jong ki masih kini ki masih ki merat bat ki belang bat ki wei ki bedei ki mar jong ki nongrap tengi pha ikani ka khubor ba bun teng ho ada ja ka masih teng ha ba ki nongrap ki IFIR sapo thanat bun teng kani ka jing IFIR ka sakut tang hapo thanat bat kam judan kanu ka jingyo abyang ye kita ki masih ki belaja te tang de kini nakaliang jok hil somainian lada dan kanu ka jingjia ka bakum kani sngoba ban pentip sekinong yalam ke jongi ngidan ki units ngidan ki circle ngidan ki block ki baper ban ngasngoban ong ba hadin bangiyo ikani ka khubor ngin ai jingtip seki unit leaders ki jongi ban pek ngor lada dan ka jingtu jingthim ye ki masih ki jongi ban ngapha ikani ka khubor ka ba strong balada ngilap yano kiba tamti kiba tamjet ya ki jingthong ya ki jingri jong ki nongrap nakaliang jong ke hil samainian bat nakaliang jong ke bor jong ka an nginum aili yakum ki briu bat yedi ban pensitam yaki